Ka dei ka jingïalam jong ka Voice of the People Party, kaba ym shym la hikai da ka lynti kaba ym dei. Wat lada ngi dei ban rem ïa ka election ruh, ngin ym tieng bad ngin ym ïapeiñ ïa kane ka nongrim kaba ma ngi ngi ïeng, ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid bad ka lynti kaba hok bad kaba shisha. Da lei lei ruh ngin ym ïapeiñ ïa kane ka lynti ka jong ngi wat lada ngi dei ban rem ïa ka election ruh. Namar kata ngi kwah ban hikai ïa u paidbah da kata kajuh ka lynti kaba don jingkyrmen ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah jong nga, ym dei tang ha ka Legislative Assembly, ym dei tang ha ka jylla jong ngi kaba ngi la ailad ïa ki seng saiñ pyrthei kiba bun. Wat ha ka District Council ruh ngi la dep ailad ïa ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait kiba la synshar ïa ka District Council. Ka District Council ka dei ka state kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ha ka jingshisha, kita ki nongsynshar kiba ngi la jied, haba ki don hangtei, ki la dei ban trei shitom ban pynkhlaiñ, ban pynskhem ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka jinglong tynrai jong ngi, ïa ka jingbat khyndew bat shyiap ka jong ngi, ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Hynrei kumba ka long, nga ong ïa phi, ki aiñ kiba khlaiñ jong ka sorkar India ki la wan ban tuklar ïa kane ka jylla jong ngi. Kaei kaba la jia? Phi dang kynmaw, nga ngeit, ïa kine ki 10 snem kiba leit noh, la khang noh ïa ka jingpom ïa ka dieng, la khang noh ïa ka tih dewïong ha ka snem 2014, bad ha kine ki 9 snem la khang noh ïa ka jingtih maw tih shyiap ruh. Ko ki paidbah jong nga, namar ba ngim don ïa ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, ki aiñ jong ka sorkar India ki la wan ban tuklar ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit jong ngi. Ko ki paidbah jong nga, kam dei tang kata, ka District Council kaba dei ban peit ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba dei ban peit ïa ki ïew ki hat, kaba dei ban peit ïa ka rep ka riang, kaba dei ban peit ïa ki kam kiba bun ha kaba ïadei bad ka rukom kaba kyrpang ka jong ngi kum ki Khasi. Hynrei katei ka la kylla long pynban kum ka ktem ïakhalai, nga nud ban ong ha kane ka por, kum ka ktem ïakhalai kaban pynmyntoi ïa kita ki briew kiba don hangtei, kiba don ha ka bor synshar, bad ka long ka jingpynmyntoi ïa kita ki briew kiba don ha syndah jong ki. Ka don ka kynrum kynrong kaba shyrkhei, ka don ka jingpyndonkam bakla wat ïa ka pisa tyngka ruh jong ka District Council. Ha ka jingshisha, ka khajna kaba la lum na ngi kum ki paidbah lyngba jong ka District Council ka la dei ban wan phai biang sha ngi kum ki paidbah ha ka dur jong ki kam pynroi kiba pher bapher. Hynrei ka don ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa tyngka jong ka District Council bad ka la long ka jingkynmaw ïa ngi kum ki paidbah. Bad kam dei tang kata, ka don ka jingkynrum kynram ha ka rukom thungkam thungjam. Ngam pat ju ïohsngew haduh kane ka rta jong nga ba ka District Council kan ai ka jingpyntip paidbah lane kan khot application ïa kita ki kam kiba lait ha ka District Council. Hynrei la shu thung kumto tang ïa kita ki briew kiba don ka jingïadei bad kita ki nongsynshar kiba don ha ka District Council. Kane ka long ka jingduhnong ïa ki samla wad kam wad jam. Bad teng teng lane nga ong ïa phi, ki don ki nongtrei kiba don ha ka District Council ki bym don shuh wat tang ïa ka kam ba kin trei ruh, la shu thung lyngngoh lyngngai, ki la shu shong sngi bad ki la shu shim tulop ei. Kim don shuh ïa ka kam ba kin trei. Kata ruh ka dei ka jingpynsep ei ïa ka pisa ka jong ngi kum ki paidbah. Kum ki paidbah jong nga, ka kynrum kynram jong ka District Council kaba shyrkhei wat ha ki rukom synshar hima sima, wat ha ki rukom synshar shnong synshar thaw ruh. Ma ba nga sordar, ym dei ba nga kynthoh ïa ka shnong, hynrei nga kren ïa ka jingshisha, ïa ki katto katne kiba ngi la ïohi. Ka don ka jingïapait ïapra ha ka ri bad ka jaitbynriew, wat ha ki shnong ki thaw, ki longïing ki longsem ruh. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, ko ki paidbah jong nga, ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla bad kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah jong nga, mynta ngi la donkam kyrkieh, ngi la donkam kyrkieh ïa kita ki nongsynshar kiban leit hangtei ha District Council, kiban trei shitom, kiban pynkhuid ïa ka jaboh jabang kiba la jyrsieh ha ka District Council, kiban pynkhlaiñ bad pynskhem ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad nga ong ïa phi, lada ma phi kum ki paidbah phim ai ka jingkyrshan lane phim shaniah ha ngi kum ka Voice of the People Party, bad lada lehse lada dang ïoh lad da kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ba kin don ha ka District Council ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka District Council, ban synshar ïa ka District Council bad ïa kane ka jylla kaba ïeit jong ngi, ngim tip kaei kaban jia ha kine ki snem kiban wan. Lehse ko ki paidbah jong nga, lada ngim don ïa kita ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngim tip sa ki aiñ kiba kumno, ki aiñ ki jong ka sorkar India kiban wan ban tuklar ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit jong ngi. Namar kata ka daw ko ki paidbah jong nga, wat la ngi la